Nabami bon ki kam sniu bat klamakor jong ki briu ki basat kali ha kawa umyo nakaliang ki lightly ki dor bar shnong ki bakenthop ka mau usam mau kenten bat umyo mau usam ha ka nyau tarik unai lur kilalum ya ka jingalang ha ka balaya don ringkat u BDO ka mau ringkeneng blok ki pulit ka madarting police station bat ki pajba nong shong shnong jong ki lightly ki shnong khnang ban khangla di ki briu ki bawan sat kali satjan ha ka te kawa bat laj ni kinu ki kam sniu bat ru kum shibenta ban pinne pinsa ya ka khoj ka suba jong kawa ka office jong ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district kala pin jari no daga kindon 144 CRPC hakate ka jaka habaya kren na kaliang uhe pulit jong ka madarting ula batay ba ka jingpin jari ya ka section 144 CRPC kolong ba om sha shu ban yalum bon brio hakate ka jaka bat ladalap ki pulit kin kembet Nila ban kem klem kawaran na court na ki magistrate nila ban kem iki hagajo kapor kito ki bangi kem kila ban sya pensitom lani set along hado nreu nai ban hagajo kapor kapan ru on bu yaki bat kapan kasyong kat kom jingle jingkam jong kitu kibale ya kata kam ke bakil apin ken ya kani ka an ka section hispa sa usau ngatrai pisngo wat ngo khor henrei ka dei ka benta ka banga haban pensiai banga haban piat sud ha ka mensem ka jumut jum perkal jum fi baro ki pai nong snong jong kani ka than jong kani ka snong kini ki snong ki bakin thop ya ki lai snong tia to song tu sai baka an lada pipin ken kemut ka an ka haban si sim hakakti ka an ban prinstom ya pi kat kum ka jingle jingkam jong pi bangin le kum no bangin la ban rat dengkong igini jingjia kibajia hapo ka wa umyong hoit stunat banyok sngau balai penbet menta kasgi bangin yok bantir ye jinge kibakta ye imlang salong kasaudong saukun jong gani ka jaka kiwa kimdei tangki telong henrei kidei kithiet ba hak imlang salang ki penne i garap karyang ki ayang i umbam umdi ki ay ka jingim i gimrat saudong saukun ke jongi ki ay ka jingim i do Henry Pause ngi pat kibriu ngi dusmon ya ka सरकार में खलियाही katkum kaya data ke bangila yo ba kil briu kumba sanlak ngut kiba pendon kam yang ni kum umbam umdi hoit ka jingsat kali ke jingsat jan ke jingbret pathari ginyut ngitip bagato ka sebo sabon kepriang mobil kidai ki jakria kidai ki harmful chemicals ngetin parang ki ong kibala ban kata ya ka khot ka khia ka jongi ya ka khot ka khia jongi do bela ban kata wat ya khandau hagaliang ka jingsbo ke सरकार मेघालय हिमंता naga program make rice try gilais nong ki latip iba kene ka make rice kene ka project ke ba
ke Sorkar ke Simkhia ban penim biang yagi catchment area jongka wa umyo